Ka ayom telang kala su'thir bat ki skul ki college ki lakhang, bat ka jingkriat kalangam. Henry ka yo ka har ka thnem namar ka Christmas kalajan. Wat la ka day ayom kriat, Henry ka mensim jong ki babun ka saat namar ya ka Christmas sa sisin ki yo pdiang. Kum shibenta ban pdiang ya ka jingwan longbri utrai Jesu Christ syaka perthai ki balang Kristan baper ki lasdang ki jing Pynkhreh hala ki balang kum ki jingruai bakerpang bat ki jing penriam pen itenat ya laki ying mane haki rukom baper. Haringkar bat ki balang baper ki dorbar shnong jong ki katto kat ni teli ki shnong hanong ba Jowai ki lami syakmar ban pen phuh pen phieng ya la ka shnong katau na benta ka ni ka jirakhe Christmas. La sakhi haki katto kat ni ki benta jong ka sor Jowai bahaki lat jong ki lynti syngkieng la pen pur ya ki lat ki bathaba bat pernai krik ki jingbu kai kum ki syong oi ki klur ki ding Christmas ki bala penyap be ya ki nong let nong wan kum juk ki flex ki batho e ki kentien khuble Christmas pat Snem Thymmai. Hasala ro la sakhi ba ki samla ka shnong ki penriam ya ki ding Christmas bat Pynkhreh ru ya ka ying trap ka bala penwandur kum ka syong oi bat ru hamadan lat hat labo la penriam itenat ya kapak ka badan hajan kamadan. Hakim musnyang la sakhi baki kena ki ashandur ha ka jaka bala penriam penbet ya ki ding Christmas ka syong on bat ki lait bala Pynkhreh ha ka dur jong buding Christmas. Ki lynti syngkieng kum halum pariat mission compound salaro chut waku bat ki wei ki la penriam penbet bat penpur da ki lait babun rong. Na kaliang Syllad ushim ya kalat ban ai khuble Christmas bat Snem Thymmai besuk bakemen ya baro bat ai ba Snem Thymmai unlong shisha Snem ban wanra ya ka roi kapar ka basalon sar. Khuble Christmas bat Snem Thymmai besuk bakemen ya pi baro.